namar ka jing ujor jong ki babun halor ka jing don jong ka jing le butu halor ka rukom chalan yau khau lengba jong ki karkhana ki badan habari dua hari buah distrik bat bakaladon ka jing keno bau khau ba kentaj na ki we ki jela lawan ra hagane ka karkhana ban songpat hagar kom ka badai bat chalan hapo kane ka jela dak jing sukhya halor ka jing mi ki bakum ki jing keno ki bala dalong shisha komta kan sakta ya ka ko khya jong ki pajba hapo ka jela khamtam ki khlung khna bat ki temen kisan Kidkhot jong seng Confederation of Riboy People haka jingilam jong ginogilam ki bahakmat kene keseng ki bakentup nadu presiden uba bandari rentatiang working president uba pateng marsing lembat kiwi kidkhot jong keseng kilelej benjurip ya ki karkhana ki badan habari dua Hariboh distrik bat banlap ya ke jing shisha hagani keski nagalang jong kidkhot keseng kilayo bani kendu tang ya kinong trai bat klem ya kendu ya ki manager lani utrai jong ki karkhana kumta ki dekhot jong seng kila sim kat to kan neu khau ubagi isan kamat baula bandai balale ha kata kurkom kabaki yo ye ke jong ujor madra sampel na kebenta pan phates bat ban lej peniru syaka food safety officer jong district ban pejnya lembah ki kor ki bor bahato ubit ubiang nem ukhau ban bam hapok ka jelah ki dekhot jong seng kila buru de kejing maham baladau neu khau bakira sampel ban tes umlong ubobiang ban bam keseng kan sahiar biang sisin syakne karkana ban khang tala sesendon Kalian jongi ke Confederation of Riboy People mentang sini ngiwan ya kabar visit akan negawai neki factory ka EP Agarwal Adin bagi layo komplain neki babun balang ba kane ka company ka sai onra ya ukhau uba sniu na shabar bat hangne ka snabyang uni ukhau ka Tenaglang juga seng hadin bagi layo ka komplain na ki babun balang ilawan inalade ban visit ya kani ka factory bat ngila isisya bakalong kumta kipun bagi khau barim ki unra na ki wai pat gistet henrai ki wan san hangne hapo factory bat nangne ki pha pat chaslong nomor ne utrai hadin bagi layo keren mo manager wong bakadukan ne utrai Agarwal kadon haslong Tenaglang juga seng metakasi ngisi me karai ban pates higi lagi khau bat hadin bang ngila pates lada kates ngilap ba mpit ban ba me ki pajba naglang kaseng ngisi me karai ban wan khang talano e ne ka factory namar ngimla ban senya namar kine ki bri hobangi kli ki ong ba kadai ba uni ukhau ulong ban bam na kamda ki pajba andre ngimla ban tip ulong ne em haba ki pen kelab ki pen thamai be uni ukhau na thrai ki don ge ki dawai ki chemical ki khle nam taw ne ukhau baladu dena kaleng kaseng kum bangila shi me karai bangin li pates bat adin bangila lap bakalong ki sha kum ta na kaleng kaseng kum bangi kren yong bangi mangse ban khang ye kane ka factory hang ne apo baridwa mana kaleng kaseng I na ka por she ka por ki ni ki non tribal ki wan balle ki business ha kane ka thamri boy ke ni iba kibun ki kam illegal kile naglang kaseng hinom ailat namar kade gawai na giseng ka bapet ka bakmi apo riboy tenaglang kaseng ikwa makreshay sigini non tribal bakim dei ban le laiklan ne ka business ka jongki naglang kaseng hinom ailat namar ngi iba hangne uiru nong tri khasi umdon kidon ta kinong tribal sula te ngila mut ban shek edikot kislah andre kiong bautau trai udon sesilong te gitaro naglang kaseng in sa shek ya ki labor license ki trading license pero ki jinor kam jogre factory lada umbiang na kalian kaseng ngin sole na kabadon kam bat sakawai ngi kwa ban kerpat syaka food and safety kabadai ke inspektor jong ka Thamri boy meneng ilawan bade kendu ak badai bat uni khau hangne na kalian joka ka ong ba ayek ek sampul ngin test yo khau ulong ban fit ne ban bam na mata ki paiba tena kalian kaseng ngin salai bu sya ini officer ban test yo ne khau ha kini kita yo hi ki ba mentah